To ha kane ka por pat ngi ai nguh biang ïa U Blei ba ha kane ka sngi ngan ai biang sha phi kane ka jingkren kaba ïadei bad kane ka jinghikai kaba nga la kren mynta la kumba lai sien ha kane ka voice message ka jong nga. Ha ka jingïadei bad ka subject kaba nga ai kyrteng ka jinglong Khristan kaba shisha. Phi, ïa ba nga kren ïa ka jinglong Khristan kaba shisha, nga khlem kren ïa kiwei pat ki kam lane ïa kiwei pat ki jinglong, ïa kiwei pat ki jingleh. Hynrei kaba nga kren ïa ka jinglong Khristan kaba shisha ka dei, nga kren tang ha ka nongrim jong ka jingsngewthuh ïa ka jingïeit kaba shisha ka jong U Blei. Bad khnang ban ym slem, namar nga don ban hikai biang ïa kane sa shisien. Lehse ngam tip la ngan pynkut noh mynta ka sngi ïa kane ka jinghikai kaba ïadei bad ka jinglong Khristan kaba shisha, hynrei lada nga pynleit jingmut ïa kane ka jinghikai, ka dei ka jinghikai kaba jrong bha. Namar ban sngewthuh ïa ka jingïeit jong U Blei ka dei ka jingsngewthuh kaba hajrong tam ïa ka jinglong Khristan ka jong ngi. Bad lah ban ong noh la pynïapher ïa ka balang Khristan lane ïa ka jinglong Khristan na kiwei pat ki niam ha ka pyrthei ruh dei tang ha kane ka liang ba ngi pher, dei haba ngi sngewthuh ïa ka jingïeit kaba hajrong tam ka jong U Blei. Te nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ba nga la kren ba ka jinglong Khristan ka jong ngi ka dei ba ngin sngewthuh haduh katno U Blei u ïeit ïa ngi. Bad nga la kren mynta kato ka voice kaba ma 189. Nga la kren ba U Blei u wad ïa ka jingïeit na ki Khristan, na ngi kiba ngeit. Nga la pyni ïa phi ba haduh katno ba U Jisu, haba u peit ïa u Petros hapdeng jong ka jingbakla ka jong u, pynban u dang leit wad. Bad ynda u wad u ong pynban, ko Simon u khun jong u Jona, me kham ïeit ma me ïa nga ban ïa kine? Haduh lai sien u kylli. Bad u dawa ïa ka jingïeit na u Petros bad ai nguh ïa U Blei ba u Petros u don shisha ka jingïeit ïa U Blei. Wat hapdeng ka jingbakla jong ka jingim u don ka jingïeit. Bad dei ïa kata ba U Blei u wad na ka jingim jong ngi kum ki Khristan. Te ngan ym kren shuh ïa kata, hynrei nga kwah ngan ong ïa phi ba ka jinglong bad ka jing, ngan ong kumne, ka jinglong Khristan bad ka jingleh ka donkam ban ïaid lang ruh ha ka jingshakri Blei. Namar lada ngi shu leh, lada ngi khlem long ruh kam dei hi. Bad lada ngi ong ngi long Khristan bad lada ngi khlem leh kum ki Khristan ruh, kata ka dei kaba bakla. Na kata ka daw, ngan ong kumne, ki briew ki bym pat tip ïa U Blei uba ngi ngi ïalap, uba ngi ngi kren, kin ym treh satia ban phai sha U Blei lada kim ïohi ïa ka jinglong jong ngi bad kim ïohi ruh ïa ka jingleh jong ngi. Na kata ka daw nga pule kane, nga lap na ka Baibl ba wat u Ïoannis ha ka shithi ka jong u ba u thoh, u ong ïa kine ki ktien kiba nga pyndonkam ha kane ka por. Ha ka shithi ka jong u kaba nyngkong, lada phi pule na ka lynnong kaba 3, na ka dkhot kaba 18, u ong, ko khun hep, ka mut u kren ïa ki khun ki jong U Blei, ki Khristan, u ong, ko khun hep, wat ai ba ngin ïa ïeit tang da ka ktien hi lymne da u thylliej, hynrei ha ka jingleh bad ha ka jingshisha. Phi, kata ka dei kaba u Ïoannis haba u thoh ïa kane u kren ïa ka jingïeit ka jong ngi. Haba ngi sngewthuh ïa ka jingïeit, ym dei tang ba ngin shu ong ngi la, ngi ïeit lane ngi shu kren. Ngi hap ban sngewthuh ïa kane ka ktien kaba nga ong, ka jinglong bad ka jingleh ki ïaid ryngkat ryngkat. U briew uba don ka jinglong jingim kaba shisha, uba don hapoh ka jingïeit jong U Blei, uba ïaid hapoh ka jingïeit jong U Blei, ki kam jong u, ki jingleh, ka ktien jong u ruh ka mih kumta hi. Bad dei na kata ka daw phim lah satia ban weng ïa ka jinglong na ka jingleh, bad ka jingleh ka pynmih na ka jinglong. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ba U Blei u wad ïa ka jingïeit na ki bangeit. Ngan buh biang ïa kane ka ktien na kane ka por, namar kane ka dei ba nga kwah ngan kren kham bniah mynta ka sngi. Ïa ba U Blei u wad ïa ka jingïeit na ki bangeit. Phi tip u wad ïa ka jingïeit kaba kumno? Kaba nyngkong nga la dep kren ba U Blei u wad ïa ngi ba ngi dei ban ïeit ïa U Blei. Ba ngi dei ban ïeit ïa U Blei. Kata ka dei kaba nyngkong eh. Nga la dep pyni ïa phi na ka kitab Deuteronomy, wat na ka lynnong ka, kitab kaba rim, ka lynnong kaba 6, naduh dkhot ba 4 ba 5, ba U Blei u ong, A Israel, to men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me, da ka jingmut jong me, bad da ka bor baroh. Ynda phi pule ïa ka Baibl, U Blei u wad ïa ka jingïeit na ki briew. Bad ka jingïeit kaba nyngkong ka dei ba ngin ïeit ïa U Blei da ka bor bad da ka jingmut bad da ka dohnud jong ngi baroh. Kaba ar kaba nga kwah ngin ïakren biang khyndiat mynta ka sngi ba lada, haba U Blei u wad ïa ka jingïeit ka jong ngi ïa U Blei, nga kwah kum ki Khristan da sngap bha ïa kane ka ktien. Namar ïa kane ngan ïai ban, ngan ïai ban, ngan ïai kren, ngan ïai kren, ngan ïai kren haduh ba nga nud mynta ngan ïai kren ïa kane man la ka por. Namar nga ïohi kane ka dei kaba bakla palat. Namar kata ka dei ban ïeit ïa U Blei, phi, haba U Blei u wad ïa ngi bad ban ïeit ïa U Blei. Nga kwah ngan ong ïa phi, kawei kaba nga ïohi na ka Baibl ka dang, ban ïeit ïa U Blei, U Jisu u kren shai u ong, lada phi ïeit ïa nga phin sumar ïa ki ktien jong nga. Ïa kata ngam lah ba ngan ong ba ngan ym kren. Namar nga shem na ka Baibl, ha ka Baibl hi baroh kawei, wat naduh ka Testament kaba rim, ngan sa pule ïa phi. Hynrei to ngin ïa pule khyndiat ïa kane kaba U Jisu u kren ha ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 14. Ngan pule biang ïa kane ka dkhot kaba 21, u ong kumne: Uta uba don ki hukum jong nga bad uba sumar ïa ki, uta u long uba ïeit ïa nga. Uta uba ïeit te ïa nga yn ïeit ïa uta u Kpa, yn ïeit ïa u da uta u Kpa jong nga. Nga ruh ngan ïeit ïa u bad ngan pynpaw ïa lade ha u. U Jisu, ngan pule ka dkhot kaba 23, U Jisu u la ïathuh u la ong, lada uno uno ruh u ïeit ïa nga un sumar ïa ka ktien jong nga. Te uta u Kpa jong nga un ïeit ïa u bad ngin ïa wan ha u bad ngin ïa sah bad u. Uta u bym ïeit ïa nga um sumar ïa ki ktien jong nga. Bad kata ka ktien ïa kaba phi ïohsngew kam long ka jong nga hi, hynrei ka jong uta u Kpa uba la phah ïa nga. Phi, ha kane ka point kaba nga kren ma nga mynta ka sngi ka dei, lada ka dei ïa ngi ba ngi ong ba ngi ïeit ïa U Blei, bad ba U Blei u wad ïa ka jingïeit na ngi, u wad ïa ngi halor kane kawei pat ka nongrim, bad kata ka dei, ym dei ba ngin shu ong ngi ïeit ïa U Blei, hynrei ngi hap ban ïeit ïa ka ktien ka jong u. Burom ïa ka ktien ka jong U Blei. Kheiñ kor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïeng ha ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Pyrkhat ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei ka dei kawei na kiba U Blei u ong ha kane ka Salm kaba 139, lada ngam bakla, u ong ïa kato ka ktien, u ong, naba U Blei u kyntiew ïa la ka ktien ha khlieh ïa la ka kyrteng baroh. Bad kata ka dei ka jinglong jong U Blei, ba U Blei u dei U Blei uba don burom. Ïa kaei kaba u kren ma u la record ha kane ka Baibl. Bad ïa kata kaba U Blei u kren la buh lut ha kane ka ktien ka jong u kaba ngi ong ka Baibl. Bad lada ngi ong ba ngi ïeit ïa U Blei, to ngin ïeit shisha ïa ka ktien ka jong u. Ngan kren khyndiat ïa kane mynta ka sngi, to ngin ïeit ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Hooid, ka dei ngi ban puson, ka dei ngi ban meditate, ka dei ngi ba ngin pule. Ka dei ruh ngan ong ïa phi shi kyntien, wat leit mut ba kane ka dei ba nga shu kren, hynrei nga da kren. Kane ka dei ka jingïatiplem jong nga. Ba ngam kwah satia ïa kaba ngan pule Baibl ba ngan leit sha jingïaseng ba ngan peit na ka mobile. Ngam kwah satia ba ngan ïeng ban kren na jrong jong ka platform lane na ka pulpit, na ki podium ka jong ngi, ba ngan bat da ki iPad, ba ngan kren na ka laptop lane ngan kren na ka phone, ne na kino kino ki technology kiba thymmai mynta. Nga kwah hi ngan bat ïa kane ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei. Namar nga kwah ba yn ïada ïa kane ka ktien ka jong U Blei ba kan ym duh noh. Namar lada replace ïa kane ka Baibl mynta, ngan ïathuh ïa phi kan mih ka jingeh kaba khraw ha ka pyrthei. Bad nga kwah ngan ong, to ngin ïeit, ngin burom ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Hooid, ngam ong ba ngin shu buh, ba ngin burom, ba ngin ïeit, ba ngin ym pule. Nga don, ka donkam ïa ngi ba ngin pule, ba ngin ym lehraiñ ruh ïa kaban rah ïa ka Baibl, ba ngin leit ïa kaban shakri ïa U Blei. Ai, naduh mynta ka sngi ba ngin ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi, ngan pyni ïa phi khyndiat ha kane ka por, ïa kane kaba nga ong ban ïeit ïa U Blei ka dei ban ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngan shu pyni ïa phi khyndiat. Namar kine ki dei ki ktien kiba khraw palat ha ka Baibl. Phi pule na ka Salm kaba nyngkong, lehse ngan da pule ïa kane. Wat la da la bun na pdeng jong phi phi tip ïa kane, hynrei to ngan da pule ïa kane ka ktien ka jong U Trai, ba ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba ngi donkam ban sngewthuh bha. Ngan pynkynmaw biang ïa phi ba wat na ka Salm kaba nyngkong la thoh ha kane ka Salm, kaba ong kumne ha ka dkhot kaba nyngkong. Ngan pule, ka ong, suk uta u briew u bym ïaid ha ka jingïasylla ki bymman, lymne u bym ïeng ha ka lynti ki nongpop, lymne u bym shong ha ka jingshong ki barkhie beiñ, hynrei uba ka jingsngewbha jong u ka ha ka hukum U Trai. Bad ha ka hukum jong u u pyrkhat sngi sngi. Un long kum u dieng uba la thung harud ki wah um, uba sei la u soh la ka aïom. Uba ka sla jong u ruh kam tlor noh, bad kaei kaei ruh kaba u leh kan man bha. Phi ïohi ha kane ka Salm ruh ka kren shaphang ka hukum. Haba ka Baibl ka pyndonkam ïa ka hukum ha ka Salm, wat leit mut ba ka pyndonkam ïa katu ka hukum kaba don nangta ha ka kitab Exodus. Hynrei haba ka kren ïa ka hukum ha ka Baibl, Wat U Jisu ruh u ong ha kato ka gospel ka jong u Ïoannis mynne, lynnong ba 14, dkhot ba 20, u ong, uta uba ïeit ïa nga un sumar ïa ki hukum jong nga. Bad teng teng don ki briew kiba interpret ïa kane lane pynkylla ïa kane ba ngi dei ban ïeit biang ïa ki 10 hukum, ba ngi dei ban ïeit biang ïa ki hukum jong u Moses. Nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, sa pule lut ïa ka dkhot kaba 22, kaba 23, u ong, uta uba ïeit ïa nga u sumar ïa ki ktien jong nga. Kynmaw, haba ka Baibl ka kren shaphang ka hukum ha kane ka ktien ka jong U Blei, kynmaw, kam kren eh ïa kato ka hukum kaba ha ka Testament kaba rim, hynrei ka kren shaphang ka ktien ka jong U Blei. Kumba ong u Job, u Job um don hukum, um don Baibl, hynrei u Job u ïeit ïa ki ktien jong ka rmiang shyntur ka jong U Blei. Nga kwah ha kane ka por ba phin sngewthuh ïa kane ka ktien, ba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin ïeit ïa ka ktien ka jong u haba ngi pynpaw ba ngi ïeit ïa U Blei. Lada phi ïeit ïa U Blei, phi ïeit ïa ka ktien ka jong u. Don shibun ki Khristan ha kane ka sngi kiba ong nga ïeit ïa U Blei, kiba duwai, kiba ïam, kiba rwai, kiba leit jingïaseng, mareh shaneng sharum, wad ïa U Blei. Hooid, ka dei kaba donkam, hynrei nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada ka ktien ka jong U Blei kam don ha ka jingim jong phi, lada phim ïeng ha ki nongrim jong ka ktien ka jong U Blei, lada phim nud ban buh ïa ka ktien ka jong U Blei hajrong jong ka jingngeit jong phi, lada phi dei wad pynban ïa kiei kiei, lada phi dei wad pynban ïa ka prophecy, phi dei wad pynban ïa ka jingithuhpaw, phi dei wad pynban ïa kane katai, ngan ïathuh ïa phi ka long kaei kaei kaba bakla. Kaba nga kwah mynta ka sngi ka dei, balei phim pynlong ïa ka ktien ka jong U Blei ka sharak ha ka lynti ïaid jong phi, ka jingshai ha ka jingjam jong phi? Namar kata ka dei kaba phi ïeit shisha ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi ban ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ym dei tang ba ngin shu pule, ka dei ba ngin puson, ym dei tang ba ngin shu puson, hynrei ban leh ruh ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, ban im da ka ktien ka jong U Blei, bad ban duwai kum ka ktien ka jong U Blei, ban ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei kaba U Blei u kwah. Na kata ka daw ngan plie ïa phi khyndiat na ka Baibl ïa une u briew, balei u sa khraw, balei u David u khraw ha ka jinglong briew jong u ha kane ka pyrthei. Phi pule na ka Salm kaba 119, ngan shu pule khyndiat ïa kane khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa phi. Ka Salm kaba 119, naduh u dkhot kaba 97, sngap u ong kumno u David, u ong, a katno nga ïeit ïa ka aiñ jong me, ka long ka jingpyrkhat jong nga baroh shi sngi. Katno ngut na pdeng jong nga bad jong phi kiba ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka don ha ka ktien ka jong U Blei? Katno ngut ngi pyrkhat baroh shi sngi ha ka ktien ka jong U Blei? Nga pyrkhat ïa kane ka Salm kaba 119, ba u David ha kane ka por, nga nud ban ong, u la rangbah, u la tymmen briew, u la dei u syiem uba ha khlieh tam, uba bun kam tam na ki briew baroh, uba hap ban pyrkhat ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew Israel, uba hap ban plan, uba hap ban shong, ban ïakren, ban ïa pyrkhat beit tang kumno ban leh ïa ka jaitbynriew Israel. Hynrei phim lah ban mutdur ïa kane ka dkhot kaba 97, u ong, a katno nga ïeit ïa ka aiñ jong me, ka long ka jingpyrkhat jong nga baroh shi sngi. Phi, dei kane ka ktien kaba u ong ha katai ka Salm kaba nyngkong, ba u ong, suk uta u briew uba pyrkhat ha ka ktien ka jong U Blei, ha ka hukum u ïai pyrkhat synñia sngi. Bad dei na kata ka daw ha kane ka Salm kaba 119 dkhot ba 17, ha ka dkhot kaba 97, phi ïohi ïa kane ka ktien ba u David u ong, biang ngan pule, u ong, katno nga ïeit ïa ka aiñ jong me, ka mut ïa ka ktien ka jong U Blei, ka long ka jingpyrkhat jong nga baroh shi sngi. Bad u sa ïathuh kumne, u ong, ki hukum jong me ki pynlong kham stad ïa nga ban ïa ki nongshun jong nga, naba ki ïadon bad nga ha la ki sngi. Balei ngi kylla long kiba bieit ïa kine ki sngi? Balei ngi shah shukor ïa ki jinghikai kiba bakla? Balei u Soitan u lah ban shukor ïa kiba ngeit ïa kine ki sngi? Ngim kham stad ban ïa u Soitan. Balei ngim shah kham stad ban ïa ki briew kiba hikai bakla? Ka daw ka dei ba ka ktien ka jong U Blei kam don bad ngi. U ong kumne, u ong ka hukum jong me, ka mut ka ktien jong U Blei, ka pynlong kham stad ïa nga ban ïa ki nongshun jong nga, naba ki ïadon bad nga ha la ki sngi. Ka mut haba nga don ka ktien ka jong me ha ka jingim, nga shemphang ïa ka ktien ka jong me, nga pule ka ktien ka jong me, nga kham stad ma nga ban ïa ki nongshun. Phi, ngam ong ba phin don nongshun mynta ha kine ki sngi, ki briew, em. Hynrei u nongshun uba khlieh tam lane u nongshun uba ha khmat tam ïa ka jingim jong ngi kum ki Khristan, u dei u Soitan. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ki mynsiem bymman kin ïaleh ïa ngi, ki jinghikai bakla kin wan ha kine ki sngi. Hynrei kynmaw, phin ym shah shukor lada phi don bad phi ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Peit, u pule, nga pule na ka dkhot kaba, ka lynnong kaba 119, dkhot ba 99, u ong, u ong, ka kham khraw ka jingshemphang jong nga ban ïa ka jong ki nonghikai jong nga baroh, naba ki jingphla jong me ki long ki jingpyrkhat jong nga. Phi, kane ka ktien kaba ong pyrkhat jong nga, ka jingpyrkhat. Nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi lah ban pyrkhat ïa ka ktien ka jong U Blei, kumba ong u David, phin kham stad, phin kham shemphang. U ong kumne, nga kham shemphang ma nga ban ïa ki tymmen, naba nga la sumar ïa ki hukum jong me. Hi u nud ban kren kat ïa kata ka ktien bad phi lap kata ka dei ka jingshisha. Ba uwei u khynnah uba dang khynnah samla rit lehse, haba u ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, haba u wad ïa U Blei, u meditate ïa ka ktien ka jong U Blei, phin lap u kham shemphang mo u shisha ban ïa u tymmen briew ba leit jingïaseng 70, 80 snem, uba ka ktien ka jong U Blei kam don, um don jingsngewthuh, kren kulmar, duwai kat shaba lap, kren kat shaba poi, ym sngewthuh sngewthaw, u kham stad uba dang kham khynnah, uba tip ïa ka ktien ka jong U Blei, uba shemphang ïa ka. Kata ka dei ka jingshisha. U David u ong, nga kham stad ma nga ban ïa ki tymmen namar ba nga pyrkhat ïa ka jingphla jong me bad ïa ki ktien ki jong me nga pyrkhat baroh shi sngi. Phi pule na ka dkhot kaba 103 u ong kumno, katno ka long kaba thiang ki ktien jong me ïa ka shyntur jong nga, kham thiang keiñ ban ïa ka ngap ha ka shyntur ka jong nga. Da ki hukum jong me nga la ïoh ïa ka jingshemphang, namar kata nga isih ïa ki lynti kiba lamler baroh. Phi, ban ïeit ïa U Blei ngi hap ban ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad phi ïohi u ong ka Salm kaba 119 dkhot ba 105 u ong, ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga bad ka jingshai ha ka lynti ka jong nga. Dei na kata ka daw lada phi pule ïa u David phi lah ban ïohi ba kane ka jingkular ka treikam ha ka jingim ka jong u namar ba u ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. U pyrkhat synñia sngi ïa ka ktien ka jong U Blei. U long kum u dieng uba la thung harud ki wah um, uba ka sla jong u kam tlor noh, hynrei u seisoh ha la ka aïom. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, u David u la long kumta. Balei? Namar phi pule kane, phi lap ïa kane ka secret jong u. U la ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, u kren shaphang ka ktien ka jong U Blei, burom ïa ka ktien ka jong U Blei, ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, pyrkhat ïa ka ktien ka jong U Blei baroh shi sngi. Na kata ka daw ki briew kiba ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei phin lap kin ïoh shibun ki jingkyrkhu ha ka jingim. Na kata ka daw ban ïeit ïa U Blei ngi hap ban ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi pule wat ïa u Solomon ruh u thoh ïa kane ka ktien. Tang ngin pule khyndiat ïa u Solomon, u ong kumno, lynnong kaba 4 jong ka kitab Proverb, na ka dkhot kaba 20 u ong, ko khun, to shahshkor ïa ki ktien jong nga. To pyndem ïa la ka shkor ha ka jingong jong nga. Wat ai ba kin leit noh na ki khmat jong me, sumar ïa ki hapdeng la ka dohnud. Namar ki long ka jingim ïa kita kiba shem ïa ki bad ka jingpynkhiah ïa ka doh jong ki baroh. Sngap, ngan da pynshai ïa phi kane. Lada phi pule kine ki dkhot baroh lai tylli na kane ka kitab Proverb lynnong kaba 4, naduh dkhot ba 20 haduh dkhot kaba 22, phi lap ba u kren ïa ka shkor, u kren ïa ka khmat bad u kren ïa ka dohnud. Sa pule ma phi, u ong, shahshkor, pyndem ïa la ka shkor, wat ai kin leit noh na ki khmat, bad u kren ban sumar ïa ki hapdeng la ka dohnud. Lai tylli kine ki area ka jingim jong u briew. Ka shkor, ka khmat bad ka dohnud. Phi, kine ki dei kiba ktah ïa ka jingim jong ngi. Dei na kine lai tylli ruh ba u Soitan u wan ïaleh ïa ka jingim jong ngi. Dei na ka shkor ba ngi sngap ïa ka bym dei. Nangta dei da ka khmat ba ngi peit ïa ka bym dei. Bad dei da ka dohnud ba ngi pun ïa kiei kiei kiba sniew. Bad dei na kata ka daw u sa ong hangne, shahshkor ïa ki ktien jong nga, pyndem ïa la ka shkor ïa ki jingong jong nga. Bad kaba ar u ong, wat ai kin leit noh na ki khmat. Ka mut ngin hap ban ïai pule bad ban ïai peit ïa ka ktien ka jong U Blei baroh shi sngi. Nangta u ong kumno, ban sumar ruh ïa ki hapdeng la ka dohnud. Wat ai phin shu pule ba kan shu don ha ka khlieh jong phi. Shibun ki briew ba tip ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei ka khlem rung sha ka dohnud, ka khlem don hapdeng ka dohnud. Lada ka ktien jong U Blei ka khlem don hapdeng ka dohnud, phin ym ïohi jingkyrkhu, phin ym ïohi ka jingpyllait, phin ym ïohi ka kambah, phin ym ïohi ka jingpynkhiah, phin ym ïohi, phin ym ïohi. Namar ka Baibl ka ong, namar ki long ka jingim ïa kita kiba shem ïa ki. Lada kam don hapdeng ka dohnud jong u briew ba ngeit, lada ka khlem don ha u Khristan, ngan ïathuh ïa phi, ka ktien ka jong U Blei, ym dei u Khristan uba shisha. Sha ngan ong ïa phi kata ka ktien. Kum ki Khristan ngi don ki nongshun, ngi don ki jingïaleh kiba bun ha ka jingim. Ngi don ki jingpang, ngi don ki jingïakynduh. Lada phim don ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim, lada ka jingmut jong phi phim don ka ktien ka jong U Blei, lada ka shkor jong phi ka sngap ïa kiei kiei ki bym dei, ka khmat jong phi phi peit ïa kiei kiei ki bym dei, lada ka dohnud jong phi kam don ka ktien ka jong U Blei, phin ym ïohi ka jingim haba ong kumne, haba ka Baibl ka ong, namar ki long ka jingim ïa kiba shem ïa ki. Haba ong ki long ka jingim, ka mut ki don ka jingkular, ki don ka jingkyrkhu, ki don lut ka jingim hangta. Bad ka jingpynkhiah ruh ïa ka met jong ngi. Kata ka dei ka jingkordor jong ka jingïeit ka jong ngi ïa ka ktien ka jong U Blei. Balei nga sa kren jrong ïa kane? Namar nga ïohi ïa kine ki sngi ba la khate palat ïa kane na ki bangeit. La khati palat ïa kane khlem hikai bha ïa ki briew ka ktien ka jong U Blei. Lah ban ong noh shibun bah ki briew ki ïaid khlem sngewthuh ei ei ka ktien ka jong U Blei. Shibun bah kim biang jinghikai, shibun bah ki don ha ka jaka kaba eh namar ka ktien ka jong U Blei kam ïoh jaka ha ka dohnud jong ki. Bad nga duwai mynta ka sngi ba kane kaba nga kren mynta ka sngi hangne ka dei ba nga kyntu ïa phi baroh kiba sngap, nga kyntu ïa phi baroh kiba shahshkor. Ai ba naduh mynta ka sngi ba phin ong, Trai, lada nga ïeit shisha ïa U Blei, ngan ïeit ïa ka ktien ka jong me. Namar ka jingkyrkhu baroh kaba rieh ha ka Baibl ka dei ba ngi nang ban burom ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad phi pule na kane ka Baibl, sngap ngan pyni ïa phi ïa kane ka por katto katne, namar kane ka dei ka point kaba donkam. Peit, wat ha ka Baibl phi lap ba nga ong ïa phi kum ki Khristan, mo, ngi dei ban ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei haba ngi ong ngi ïeit ïa U Blei. Balei ym dei tang ba ngin shu ïeit? Namar lada phi don ïa ka ktien ka jong U Blei phin ïohi ym don Soitan kaba lah ban ïaleh ïa ka jingim jong phi. Phi ïohi ne em ïa kane ka jingshisha ha kine ki sngi? Phi ïohi ne em ba U Jisu mar syn mih sha ka jingshakri, la ïalam ïa u da U Mynsiem Bakhuid ba un leit sha ka jingpynshoi, ba u Soitan un pynshoi ïa u. Bad ynda phi ïohi ïa kane ba U Jisu, u Soitan u kren da ka ktien ka jong U Blei, U Jisu u jop da ka ktien ka jong U Blei. Phi ïohi hangne ba dei da para ba ïakren da ka ktien ka jong U Blei. Bad uno ba kren da ka bym shisha bad uno ba kren da kaba shisha. Bad kawei kaba shisha ka dei ba u briew ba shisha u dei uba tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ba ka ktien ka jong U Blei ka don ka nongrim hapoh ka dohnud jong u. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi, ynda haba U Jisu u jop, sngap ba u khlem jop ïa u Soitan tang namar ba u dei u khun jong U Blei. U khlem jop ïa u Soitan tang namar ba u don ka jingkhuid bad ka jinglong riewblei ha u. Mark bha ïa kata, u Soitan dei uba khlem akor. U nud ban leit ha U Jisu ban ïeng ha khmat jong u. Um lehraiñ. Hynrei kynmaw, U Jisu u khlem jop ïa u Soitan da kata, u Soitan u khlem phet namar ba U Jisu u dei u khun jong U Blei. Lane u khlem phet namar ba, u khlem shah jop namar ba U Jisu u dei uba don ka jingkhuid kaba haduh katta. Hynrei kynmaw, u Soitan u rem dei ba U Jisu u don ïa ka ktien ka jong U Blei kaba kham khraw ban ïa u Soitan. Ha kine ki sngi kum ki Khristan kiba shisha, ai ba nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin don ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim. To ngin burom ïa kane ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki long ka jingim ïa kiba shem ïa ka, bad ki long ka jingkhiah ïa ka doh jong ki. Kata ka dei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi. Phi, haba U Blei u wad ïa ka jingïeit na kiba ngeit, u wad ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ban ïeit ïa U Blei. Ngi dei ban ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kaba lai kaba ngan kren lehse kham bun ïa kane ruh ha kane ka por. Lada ka dei ïa ngi ba ngi ïeit ïa U Blei, ka dei ïa ngi ba ngi dei ban ïeit para bangeit. Ngi dei ban ïa ïeit para shakri jong U Trai. Para ma ngi kiba ïeit, kiba shakri ïa U Blei, to ngin don ka jingïeit kaba shisha para ma ngi. Nga ju sngewtynnat ïa kane. Nga ju sngewtynnat ïa kane ba U Jisu u ong ïa kine ki ktien, to ngan da pynshai ïa phi. Nga kwah ngan pyni ïa phi kine ki ktien. Sngap ba, ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 13, ngan pyni ïa phi kane, u ong ka dkhot ba 34. Sngap, ngan da pule kane ka dkhot ba 34 jong ka gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 13, u ong, ka hukum kaba thymmai nga ai ha phi. Phi, wat leit kyrkieh, ngan pynshai kata. Don ki briew kiba ksan sah ïa ka hukum, ksan sah ïa ka hukum, kren ïa ka hukum. Ïeng ha kita ki hukum. Lada phi ïeng ha ka hukum, ka hukum ka dei beit ka bniat namar ka bniat, ka khmat namar ka khmat. Ka mut, lada u briew u leh sniew, phi ruh leh sniew. Hynrei kata kam dei. U ong, ka hukum kaba thymmai nga ai ha phi. Bad ka hukum kaba thymmai, nga kwah phin ïoh ïa kane ka hukum. Ka hukum kaba thymmai nga ai ha phi. Ka hukum kaba kumno? Ba ngin ïa ïeit paralok kumba U Jisu u la ïeit ïa ngi, bad ngi ruh ngin ïa ïeit paralok hi. Peit, u da ong kumne: Da kane kin ïoh tip baroh ba ngi long ki synran ki jong U Jisu Khrist, lada ngi don ka jingïaieit paralok hi. Phi, nga ïohi kane ka dei kaba ngi bakla palat ha kine ki sngi. Ngi ïeit palat ïa U Blei. Ngi duwai, ngi ïeit ïa U Blei, ngi ïam, ngi mane, ngi ïalap ïa U Blei, namar ba ngi ïeit ka dei kaba khraw. Ngi ïeit palat ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi burom, ngi sngewthuh, ngi ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata ruh ka dei kaba donkam tam, kumba nga la dep kren. Hynrei phim tip ba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi ba kum ki Khristan kiba shisha, ba ngin nang ban sngewthuh ïa kane ka hukum kaba thymmai. Bad ba ka hukum kaba thymmai kaba u ai ka dei ba ngin ïa ïeit paralok. Ba ngin ïa ïeit paralok. Lane kiwei ki kyntien ban ïa ïeit para bangeit. Ngan clear khyndiat ïa kata ka ktien. Uei u para bangeit? Haba ong para bangeit ka mut uba ngeit ïa u Jisu Khrist, uba la pdiang ïa u Jisu, uba la kylla kaba mut, uba tip ïa u Jisu, uba ïeit ïa u Jisu Khrist. Baroh ngin dei ki khun jong U Blei, bad baroh ngin ïa leit sha bneng. Sha ngan ong ïa phi, la hikai ruh teng teng ba ngi dei ban ïa ïeit tang para bangeit ba ïadon ha itu i balang. Kata ka dei kaba donkam ban ïa ïeit para ma ngi ba ïaleit jingïaseng hajuh, ka dei kaba donkam. Ka dei kaba khraw palat kata. Lada kato ka jingïaseng ka don ka jingïeit para ma ki, ka dei kaba khraw. Hynrei lada phi isih noh, phim peit shuh ka khmat ïa kiwei pat ki para bangeit kiba don ha kiwei pat ki jingshakri, ba phi da ñiew ïa ki ba ki dei kiba shabar, ba phi da ñiew ïa ki ba ki dei ki bym dei ki para bangeit ki jong phi. Bad don lei lei kiba ong kine ki dei ki bangeit jong nga, bad kine ki dei ki bym ngeit jong nga, ngam tip ha kano ka rukom phi sngewthuh. Kynmaw haba ka ong paralok hi, ka kren shaphang ki bangeit baroh. To ngin ïa ïeit para ma ngi. To ngin shim ba baroh ngi dei kiba ïadon ha ka met ka jong U Trai. Baroh la siewspah ngi da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Baroh ngi don hapoh ka leadership ka jong U Jisu, u dei u khlieh. Bad ngi dei ki dkhot jong ka met ka jong u. Bad baroh ngi im da ka snam ka jong U Jisu. Baroh ngi ring mynsiem da ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid. Bad ngi ïa pule kajuh ka Baibl, ngin ïa leit ruh sha kajuh ka jaka sha bneng. Bad teng teng ha kane ka pyrthei la ïohi ïa ngi ba ngi don palat kata ka jingbym ïa ïeit para bangeit. Ngi don ka jingsngew ïapher. Ngi sngew kyrpang, bad ngi sngew la la ka jong. Ngam tip ha kano ka rukom ngi pule ïa ka Baibl. Lada phi pule ïa kane ka Baibl, phi ïohi ba la thoh bun palat ïa kane, ngam lah ngan quote lut ïa kane. Hynrei peit ngan shu pyni ïa phi nangne. Lada phi pule nangne, u ong kumne, u ong da kane, ong U Jisu, kin ïoh tip baroh ba ngi long ki synran ki jong U Jisu Khrist. Mutdur te phi ïaid ïa kane ka pyrthei, ki briew ki bym ïohi ïa ngi, ki bym tip ïa ngi ba ngi dei kiba ïeit ïa U Jisu, hynrei ynda ki ïohi ïa ngi ha dukan, ha lynti ïaid, ha jingïatrei, ha surok, ha ki kam, ha ki jam, ha ki jingïakynduh, ki jingkhawai ne ki jingïap briew ne kiba sngewsih ne kaba kmen. Bad ynda haba ngi ïakynduh para ba ngi, haduh katno ba ngi ïa ïeit, haduh katno ba ngi ïa sngewtynnat, haduh katno ba ngi da ïa ïeit, ba ngim ïa kren pyrshah ïa iwei iwei, ngim ïa khang iwei ïa iwei, ngim ïa buh aiñ, ngim ïa buh kyndon iwei ïa iwei. Bad ba ngim long insecure ïa ki briew, ngi long secure beit ban ïa ïeit iwei ïa iwei. Nga kwah ngan ong ïa phi, da kata ki briew kin ïohi ba ngi dei ki synran ki jong U Jisu Khrist. Kin ym ïohi ïa ngi ba ngi dei ki synran namar ba ngi ïa ïeit tang shi ïing. Wat ïa ïeit tang ma phi shi ïing, kpa, ki kmie, ki khun, ki kti, ki khun, ki ksiew, ki pateng, ki pyrsa kurim, ba phi ïa ïeit tang ma phi bad ki marjan pat kum ki shrieh kum ki tngaw, ngam kwah kumta. Nga kwah ba phin tip ba ka jingïeit para bangeit ka dei ba ngi ïa ïeit lut ïa baroh. Ba ngim kren pyrshah, ba ngim kren pynmong, ba ngim pynbud nam, ba ngim kren sniew ïano ïano, ba ngi appreciate, ba ngi ai mynsiem ïa kiba U Blei u pyndonkam. To ngin ïa duwai, to ngin ai mynsiem. Haba ki ïohsngew ki ktien ka jong U Blei, lada U Blei u pyndonkam, ki briew baroh ki sngap, ki shahshkor, ki briew baroh khoit ki ïoh ïa ka jingkyrkhu. Balei ngim ïa sngap, balei ngim ïa ainguh ïa U Blei, ba ngin ïa ïoh jinghikai nangta. Kata kan ka dei ka jingïeit para bangeit. Ngi la fail ha kane ka liang, nga ïohi ba ka la don ka division kaba khraw. Nga kwah ngin break ïa kata da ka jingïeit ka jong U Blei. Lada ngim don jingïeit ïa U Blei, lada ngi ïeit ïa U Blei, kaba lai kaba nga hikai ïa phi mynta ka sngi ka dei, lada ngi ong ba ngi ïeit ïa U Blei, ngi dei ban ïa ïeit para bangeit. Ngan da pule ïa phi na ka Baibl, lehse bun pyrshang jong phi phi tip ïa kane. To ngi dei pule na kane ka shithi ka jong u Ïoannis. U Ïoannis u dei u apostol jong ka jingïeit. Na kata ka daw ngin ïa peit na une u briew uba kren tang shaphang ka jingïeit jong U Blei. Phi pule na ka shithi sha u Ïoannis kaba nyngkong, ka lynnong kaba 3, to ngan da pule kane ka khor haduh katta katta. Nga lap ba une u briew imat u sngewthuh palat ïa kane, na kata ka daw u kren kham eh. Ngan pule ka jingong jong u Ïoannis, ym dei ka jingong jong nga, ka jingong jong u Ïoannis, u ong kumne. Na ka shithi kaba nyngkong Ïoannis, lynnong ba 3, dkhot ba 11, u ong kumne. Naba kane ka long ka ktien ïa kaba phi la ïohsngew naduh kaba mynnyngkong, ba ngin ïa ïeit paralok hi. Phi, kane ka ktien ka dei kaba kato kaba u Jisu u ong, to ngin ïa ïeit paralok. To ngin ïa ïeit para bangeit. Balei? U ong kumne, u ong, ïa kane ka ktien phi la ïohsngew naduh kaba nyngkong ba ngin ïa ïeit paralok. U ai nuksa kumne, u ong, ym kumba u Kain u la long uta uba sniew, bad u la pynïap noh ïa la u para. Na ka balei u la pynïap noh ïa u? Naba ki jingleh jong u ki long kiba sniew, hynrei ki jong uta u para jong u kiba hok. Phi, kata ka dei kaba u wanrah nuksa. Nga la dep kren ha ka video ka jong nga. Ha katu ka jingkren jong nga kaba nga kren shaphang u Kain bad u Abel. Nga ai kyrteng ka jingkñia jong phi kan ym ïap. Phi, nga kren ba u Kain shipara trai bad u Abel. Ynda ïohi ba U Blei u pdiang ïa u Abel, u pyndonkam ïa u Abel, u kyrkhu ïa u Abel, u Kain u bishni. Bad ka don kata ka jingbymsngewsuk ba U Blei u kyntiew ïa u para. Shipara, shipara. Wat leit klet ïa ka ktien kaba ong shipara kynmaw. Nga ma phi ngi dei shipara. Lada ngi la don ha ka jingpynim ba ngi don ha ka snam ka jong U Jisu, ngi dei shipara. Ngi dei na kajuh ka longïing. Ngin ïa shong ha bneng. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kynmaw, ynda phi leit sha bneng, U Blei un ym peit ïa phi na kano ka balang, na kano ka niam phi wan. Un peit ïa phi, phi dei ne em kiba don ka snam, phi don ne em ka jingpynim, la shon shap ïa phi da U Mynsiem Bakhuid, phi don ne em ka jinglong jingim kaba phi dap da ka jingïeit jong U Blei, kata ka dei kaba U Blei u wad. Nga kwah ngan pyni ïa phi, u Kain u pynïap ïa u Abel, shipara. Nga sngewtynnat ba u Ïoannis u kren ïa kane, u wanrah ïa u Kain bad u Abel namar u kwah ban pyni ba ki ïadei na kajuh ka snam, na ujuh u kpa, na kajuh ka kmie. Nga kwah ngan ong ïa phi, hynrei ha ka jingïadei bad kane u Kain u pynïap, u nud te ban pynïap. Nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin ïoh jinghikai nangne. U ong kumne, u ong ka dkhot kaba 13, phi tip u ong kumne, u ong, phi wat sngew kyndit ko para bangeit jong nga, lada ka pyrthei ka shon ïa phi. Wat leit sngew lyngngoh, wat leit kyndit lada ka pyrthei ka shon. Ka pyrthei ka dei ban shon, hynrei kaba sngewsih mynta ka long, lah ban ong noh ngi sngew kyndit ba para bangeit ngi shon. Hangne u ong wat sngew kyndit ko para bangeit ba ka pyrthei ka shon ïa phi. Hynrei nga kwah ba phin sngewthuh ha kane ka por. Dei te balei phin kyndit lada ka pyrthei ka shon? Hynrei kaba nga sngew kyndit ma nga, kaba nga sngew kyndit ma nga ka long ba para bangeit ngi shon. Kata ka dei kaba pynkyndit wat ïa U Blei ruh. Bad nga kwah mynta ka sngi ngan pyni ïa phi nangne, u ong, wat sngew kyndit ko para bangeit jong nga lada ka pyrthei ka shon ïa phi. Ngi tip ba ngi la lait shiliang na ka jingïap sha ka jingim, naba ngi ïeit ïa ki para bangeit. Jar u bym ïeit u dang sah ha kata ka jingïap. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Lada phi dang peit ibeiñ ïa kiwei, lada phi dang kren sniew ïa kiwei, lada phi dang pyrshah ïa kiwei, lada phi dang kdew kti ïa kiwei, lada phi dang kren beiñ ïano ïano, nga kwah ngan ong ïa phi, da check ba la phi don ne em ha ka jingïeit para bangeit. Namar hangne u ong, uta uba, naba jar u bym ïeit u dang sah ha ka jingïap. Teng teng ngi kren, ngi kdew kti ïa kiwei pat, ngi kren pyrem ïa kiwei. Phim tip, u Apostol Paul, wat ïa ka bam ka dieng u ong, phi kiba khlaiñ wat ñiewbeiñ ïa u batlot. Ha ka jingkheiñ ïa ki sngi ki ïaw u ong, phi wat leit kren kyrpad, uwei u ñiew kham kor, uwei u ñiew kham kor. Teng teng ngi kdew kti palat ïa kane. Balei phim, ngan ong noh kumne, balei phim pyrkhat beit ïa la ka jong ka jingim? Bad ba phin ïohi ba kiwei ruh ki kham bha ban ïa phi. Bad ba phi nang ïa ka ban burom ïa kiwei ruh da kaba phi don ka jingïeit ka jong U Blei. Phi, da phi pule ïa kane, u ong kumne, ngan da pule lut ïa kane, u ong kumne, u ong, uwei pa uwei uba shon ïa la u para bangeit u long u nongshoh noh briew, bad phi tip ba ym don u nongshoh noh briew uba don ka jingim bymjukut kaba sah ha u. Sa kaei pat ngin hikai, la phi pule ïa kane, lada ngi dang dei ki nongshoh noh briew, shoh noh briew noh, ngan ïathuh ïa phi, lada ngi khlem ïeit, lada ngi kren sniew, lada ka dohnud jong ngi ka mong ïano ïano, nga kwah ngan ong ïa phi, ngi hap ha kata ka category lane kata ka kyrdan ba ngi dei ki nongshoh noh briew. Bad u ong ha kane, la ithuh ïa kata ka jingïeit, naba u la aiti noh ma u ïa la ka jingim na bynta jong ngi, ngi ruh ba ka la dei ïa ngi ban aiti noh ïa la ka jingim na ka bynta ki para bangeit. Teng teng kane ka ktien para bangeit ka la poi kaba eh palat ba ngi ong kine ki dei ki para bangeit jong ngi, namar ba ngi ïadon ha itu i balang. Bad kitai kiwei kim dei ki para bangeit jong ngi. Namar balei kim don ha kane ka balang? Nga kwah ngan ong ïa phi, nangno phi ïoh ïa kata ka concept, na kano ka nongrim? Namar ha ka Baibl hi, kynmaw, ka ktien balang ka mih na ka ktien ecclesia, kaba mut kiba la khot noh kyrpang na ka pyrthei, kiba la ïalang lang, kino kino ki briew kiba la mih noh na ka jinglong barim, kiba la ïa mih noh na kata ka jinglong barim baroh, kita ki dei kiba ngeit, kita ki dei ka balang. Bad dei na kata ka daw baroh ki dei ki para bangeit. Wat leit ñiew ki para bym ngeit ïa kiwei pat bad ki para bangeit tang kiba don hapoh ka balang, phi lah bakla lada phi don kata ka jingsngewthuh. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba ka donkam ïa ngi ba ngi dei ban ïeit ïa ki para bangeit baroh. To ngin ïeit ïa ki para bangeit baroh kiba don ha kino kino ki jaka. Nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin ïeit ïa ki. To ngin duwai na ka bynta jong ki. To ngin burom ïa kito kiba U Blei u pyndonkam. To ngin kyrshan ïa ki, to ngin ym ñiewbeiñ ïa kito kiba U Blei u sdang ïa kaban kyntiew ïa ki. Namar ka jingïeit, para bangeit, ka dei ka jinglong kaba ha khmat. Nga sngewtynnat ïa u, lehse ngan da pule bha ïa kane. To ngin ïa pule khyndiat ïa kane ka shithi sha u Ïoannis kaba nyngkong, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 7, u ong, ko hep ba ïeit, to ngin ïa ïeit paralok hi, naba ka jingïeit ka long na U Blei. Uwei pa uwei baroh uba ïeit la kha ïa u na U Blei bad u ithuh ïa U Blei. Uta uba ïeit, u bym ïeit um ithuh ïa U Blei, naba U Blei u long ka jingïeit. Ha kane la pynpaw shynna ïa ka jingïeit U Blei ïa ngi, ba U Blei u la phah ïa la u Khun ba la kha marwei sha kane ka pyrthei ba ngin im da u. Phin da pule lut ïa kane baroh khoit, u ong, ko hep ba ïeit, lada U Blei u ïeit kumta ïa ngi, ma ngi ruh ka dei ba ngin ïa ïeit paralok hi. Nga duwai ba mynta ka sngi kane ka jingkren kan change ïa ka rukom pyrkhat jong phi. Change ïa ka jingmut, change ïa ka rukom kren, change ïa ka rukom pyrkhat, change ïa ka dohnud. Nga da kyrpad ba ngin ïa ïohi ïa kane. Peit u ong kumno u Paul ha ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12, lada phi pule ka dkhot kaba 9. Peit u ong kumno ïa kane ka jingïeit, u ong kumne, u ong, to ka jingïeit kan long kaba khlem arsap. Te ngin ym shu leh ban leh ïeit bad ha lyndet ngi kren sniew, em. U ong, ai ka jingïeit kan long kaba khlem arsap. Phi tip u ong kumno, u ong ha ka dkhot ba 10, ha ka jingïaieit, para bangeit, to long kiba ïaieit paralok hi. Kata ka dei ka ktien. Kata ka dei ka ktien. U ong, ha ka jingïañiew burom to long kiba ïañiew paralok hi. Ha ka jingleh minot to wat long kiba alhia, kiba shitrhem ha ka mynsiem, kiba shakri U Trai, kiba kmen ha ka jingkyrmen, kiba ïaishah ha ka jynjar, kiba ïai minot ha ka jingduwai. Ha ka jingkyrduh jong ki riewkhuid, kiba ïasam isynei, kiba ïabeh brai ha ka jingkhot ïeit basa. Kata ka dei ka ktien kaba nga sngewtynnat. Phi, u ong ha ka lynnong kaba 13, lehse ïa kane ngan shu pynshai khyndiat namar ka dei kaba kordor kane ka dkhot. U ong kumne ha ka lynnong kaba 13. Lehse nga kren kham stet namar ngam ïoh por. Ha ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 13, lada phi pule ka dkhot kaba 8, u ong ïa kane ka ktien, phi wat kit ram ei ei nano nano ruh, hynrei tang ïa kaban ïaieit paralok hi. Namar uta uba ïeit ïa uwei pat la pyndep keiñ ïa ka hukum. Nga kwah ngan ong ïa phi ïa kane ka por. Sngap ba, u ong kumne. Namar kane men ym klim, men ym pynïap, men ym tuh, men ym sakhi lamler, men ym ikwah. Lada don ruh kano kano kawei pat ka hukum la kup kyllum ïa kane ka jingong. Ha kane keiñ men ïeit ïa la u paramarjan kum ïalade. Ka jingïeit kam ju trei ïa kaba sniew ïa la u paramarjan. Ka jingïeit namar kata ka long ka jingpyndep ïa ka hukum. Nga sngewtynnat palat ïa kata. Phi, u ong hangne, phi wat kit ram ei ei ruh em nano nano ruh. Nga mynshuwa nga pule kane nga pyrkhat ba ngim dei ban kit ram na ki briew lane ngim dei ban shim ram. Hooid, kata kaba dei kata ruh. Katba lah ïa phi dei phin kiar ban ym shim kylliang, ban ym shim ram na ki briew. Hynrei kane ka ktien kaba ong phi wat kit ram ei ei nano nano ruh, kam dei ïa ka pisa. Sha ngan ong ïa phi, ka long kumno lada phi kit ram? Phi thiah ruh phim suk, phi khie ruh phim suk, phi ïaid ruh phim suk. Phi tang shu ïakynduh ïa kito ki briew kiba phi shah ram. Bad phi khlem pat lah ban siew ïa kito ki ram. Phi sngewrem bad phi kwah ban phet noh. Phi kiar. Namar ka ram ka dei kaba wanrah ïa ka jingpynrem. Ka wanrah ïa ka jingbymsuk ha ka jingim. Na kata ka daw, haba u Apostol Paul u thoh ïa kane u ong, phi wat kit ram ei ei nano nano ruh. Phi tip u mut aïu? U mut wat nym buhnud ïa ki para bangeit. Map ïa ki para bangeit, ïeit ïa ki para bangeit baroh. Namar lada phi kum kren sniew, phi kum bakla bad phi khlem map, long kum u briew ba kit ram rynjang ha ka jingim. Bad lada phi don bad ka ram rynjang ha ka jingim, wat ïaid kumta, phin ym laitluid ïa ka jingim. Te ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, da phi don ram, pyllait noh ïa ka ram. Kata ka ram kaba phi sah ka dei, lada phi don jingwit ïano ïano, lada phi buhnud ïano ïano, map ïa ki paralok jong phi da ka jingïeit ka jong U Blei. Phin ïohi ka jingïeit para bangeit ka dei kaba ngi lait ram, ka dei kaba ngi long free, kaba ngi ïoh ban shakri ïa U Blei. Bad ba u Mynsiem jong U Blei u ïoh ban trei laitluid, U Blei u ïoh ban pyndonkam. Phin lait ruh na ka jingpang, na ka jingkhrew, lada phi don ka jingïeit kaba shisha para bangeit. Khatduh eh ngan pyni ïa phi kane shuwa ba ngan pynkut. Lada ka dei ïa ngi ba ngi dei ban ïeit ïa U Blei, kaba ar ka dei ba ngin ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba lai ba ngin ïeit para bangeit, bad kaba saw, to ngin ïeit ïa ki nongshun jong ngi. Kata ka dei ka jinglong mynsiem kaba hajrong tam. Lehse ngan pynkut ïa kane da kaba nga pyni ïa phi kane. Kane lehse ka dei kaba khraw palat ïa ngi. Ba lada ngi shakri ïa U Blei, to ngin kot sha kane ka jinglong. Ba U Jisu u kren ïa kane ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 5, da phi pule na ka dkhot kaba 43, ngan pule kham jrong ïa ka. U ong kumne: Phi la ïohsngew ba la ong, men ïeit ïa la u paramarjan, men shun ruh ïa uba shun ïa me. Kane u wanrah ïa ka Testament kaba rim. U ong, hynrei nga ong ha phi, to ïeit ïa ki nongshun jong phi, to kyrkhu ïa kita kiba tim ïa phi, to leh bha ïa kiba shun ïa phi, duwai ruh na ka bynta kita kiba leh sniew ïa phi bad leh beiñ ruh ïa phi. Ba phin ïoh long ki khun U Blei, U Kpa jong phi uba ha bneng, naba u pynmih ïa ka sngi jong u ha kiba sniew bad ha kiba bha, u phah ruh ïa u slap ha kiba hok bad ha kiba bym hok. Naba lada phi shu ïeit ïa kiba ïeit ïa phi, phi ïoh nong aïu? Hato ki nongkhrong ruh kim leh kumjuh? Lada phi nguh ruh tang ïa ki kur jong phi, phi leh kaba kham kor aïu? Hato ki nongkhrong ruh kim leh kumjuh? Namar kata phin long kiba janai, kumba U Kpa jong phi uba ha bneng u long uba janai. Phi, kane ka ktien kaba ong, to phin long kiba janai, kumba U Kpa jong phi uba ha bneng u long uba janai. Phi, ka jingjanai ka wan nangno? Dei na kata ka daw nga sa ai ïa phi kane ka jinglong Khristan kaba shisha. Ka jingjanai ka wan ynda ba phi nang ban ïaid ha ka jingïeit ka jong U Blei. Bad ka jingïeit jong U Blei ka dei kaba ngi ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ka dei ba ngi ïeit para bangeit, bad kaba khatduh kaba nga hikai ïa phi mynta ka sngi ka dei ba ngin ïeit ïa kiba shun ïa ngi. Lada don ba shun, shah ngan ong ïa phi kane ka ktien. Sngap ha kata ka ktien. Lada don ba shun ïa phi, ka dei ka kabu ïa phi. Da bat bha ïa kata ka ktien. Lada don ba shun ïa phi, ka dei ka kabu. Balei nga ong kumta? Namar lada phi leh bha, lada phi ïeit, phi duwai tang ïa kiba ïeit ïa phi, ong U Jisu, kaei ka bainong phi ïoh? Lada phi kwah ïoh bainong, phi dei phin tip ba ki nongshun ki dei ka kabu ïa phi. Lada phi leh bha ïa uba shun ïa phi, ka dei ka nongrim kaba khraw palat. Ha u leh bha ïa uba shun ïa phi, ha u duwai na ka bynta kiba shun ïa phi, ha u ïarap ïa uba shun ïa phi, phin ïohi ba ka jingkyrkhu kan sdang ha ka jingim jong phi. Nga lap ïa kane, wat u Apostol Paul ruh u lap ïa kata, u thoh kumta ha ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 12 ruh u ong ïa kata ka ktien. Peit, u ong ïa kane ka ktien, ngan pule ïa phi na kane ka Baibl, u ong, dkhot ba 14 u ong, to kyrkhu ïa kita kiba leh beiñ ïa phi, to phin kyrkhu kein bad wat tim phi. U ong ka dkhot ba 20 u ong, lada u nongshun jong me u thngan, men bsa ïa u, lada u sliang, men ai die ïa u. Namar da kaba leh kumta me kynton ïa ki rngading barhem halor ka khlieh jong u. Wat ai ban jop noh ïa me da ka jong kaba sniew, hynrei to jop noh ma me ïa kaba sniew da kaba bha. Phi, kumno ngin jop ïa ki nongshun jong ngi ba kin ïeit ïa ngi? Haba ong jop ïa ki nongshun, kumno ba kin shah rem, em? Hynrei ba kin, kito kiba shun ïa phi ba kin phai sha U Blei. Kito kiba isih ïa phi ba kin ïeit ïa U Blei. Kito kiba kren beiñ ïa phi ba kin sdang ban burom pynban ïa U Blei. Kata U Blei u kwah ïa ngi ba ngin poi sha ka jinglong mynsiem kaba jrong, ba ngin ïeit ïa ki nongshun. Phi, ka dei ka kabu, ngan ong biang ïa phi sa shisien. Lada don mano mano ba shun ïa phi, peit bha ba ïoh phi bakla ha ka jingim ki shun, kata ka dei kaba bakla. Lada phi ong ngan ïaishah haba ki briew ki kren beiñ ïa phi, lada phi da leh bakla shisha, kata ka dei kaba bakla. Pynbeit ïa lade. Hynrei lada phi khlem leh ei ei, phi ïeit ïa ki briew baroh, phi ïeit ïa U Blei, bad lada don ki briew kiba shun ïa phi, kata ka dei ka kabu. Wat leit tim ïa ki. Phi, wat leit tim. Phi pule ïa u David, u sngewthuh ïa kane. Ka don ka por ba u don ïa lade ha ka jingeh, u ïaid sha khlaw, sha lum, sha wah. Bad uto u rangbah shipai u mih, uto u briew ba shun ïa u, u kren beiñ, u kawang da ki maw, u kren da ki ktien sih ktien sang. U nongïalam shipai jong u David u ong, shuh sharud, ngan khrai khlieh ïa u. U David u ong, em, u ong, mem tip ba ka jingtim jong u ka long ka jingkyrkhu ïa nga. Nga kwah phin ïoh ïa kata ka ktien. Ai ba lada don ba tim ïa phi, kata ka dei ka lad ïa phi ba phin ïeit ïa ki, namar da kata U Blei un kyrkhu ïa phi. Kata ka dei ka secret jong ka jinglong Khristan kaba shisha. Naduh mynta ka sngi ngan pynkut noh ïa kane ka jinghikai jong ka jinglong Khristan kaba shisha hangne. Ba U Blei u dei uba kwah ba ki Khristan kin sngewthuh ïa ka jingïeit kaba janai ka jong U Blei. Bad shuwa ïa kaba ngan pynkut, ngan repeat biang ba ka jinglong Khristan kaba shisha ka dei ba ngin ïeit ïa U Blei da ka dohnud baroh. Bad lada ngi ïeit ïa U Blei, ngin ïeit ïa ka ktien ka jong u. Bad lada ngi ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi dei ban ïeit ruh para bangeit. Bad lada ka dei ba ngin ïeit para bangeit, ngi dei ban ïeit ruh ïa ki nongshun jong ngi. Kata kan pynlong ïa ngi ki Khristan kiba shisha ha kane ka pyrthei. Lada ngi poi sha kata ka jinglong mynsiem kaba shisha, lehse ki jingïalap jong ngi, ki jingleit jingïaseng jong ngi, ki jingshakri Blei jong ngi, ngim da donkam ïa ka ban pynbor ïa ki briew ba kin phai sha U Blei. Baroh kin pdiang ïa U Jisu Khrist lada ngi ïaid da kane ka nongrim. Khublei shibun ba phi sngap ïa kane ka jinghikai. Ngan duwai ïa phi ha kane ka por. Ko Trai, nga da duwai ba ïa ka jingïeit jong me, ko Trai, ai ba yn theh ïar noh buk buk ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid. Pynlong ïa kine kiba ïohsngew mynta ka sngi ba kin nang ban ïeit ïa me, ba kin sngewthuh ïa ka nongrim jong ka jingïeit. Ba lada ka jingïeit kaba nyngkong ka duh noh, Trai A Blei jong nga, ai ngin kylla kaba mut, ai ngin ïeit ïa me da ka jingïeit kaba shisha. Bad haba ngi ïeit ïa me Trai, ngin ïeit ïa ka ktien ka jong me. Ngin ïeit kein Trai ïa ki para bangeit baroh. Ngin ïeit kein Trai ïa ki nongshun jong ngi baroh. Bad ai ko Pa ba kane ka jinghikai kan long ka nongrim ïa kiba bun kiba sngap. Ba kan long ka jingïarap ruh ïa baroh ki hajar ki briew kiba peit ïa kane, ba sngap ïa kane ka jingkren. Trai, ba kan kylla dur ka ïing ka sem, ka imlang ka sahlang, ka ri ka jaitbynriew da ka jinglong Khristan kaba shisha ka jong ngi, haba ngi sngewthuh ban ïaid ka jingïeit ka jong me. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.